Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Ro ki page ba ki baju page ya ka khubor jong u Antor News. Idon menta hangne hapo Nongprem constituency but hadin mengilawan page ki artli ki polling station. Yo I baka we ka polling station kaduna briu bhale singim tem yo ki briu kilawan minim step kin sawan min singin ane shibet lai bajil ane lai shiteng nim la ban tep e kapor Raymond tang idon hangne hapo ka we par ka polling station ka bangi yo I ki page ba jongi ki bakwa bat ki batrang dik dik banjit ya kita kinong yalam ki barat ba ki banwan ra ka jingkala ya ka jela ka jongi bat kham tamru ki nong ya sa ya ki yung dorbar thau an hapo Delhi ki banlong kita ki nong sunshar ki banwan ra ka jingkala ya ka ri India ka jongi te kumta nginget bagane ka constituency ka bakham kerpang ha ka banna kani ka constituency dan shibun ki riu rangba ki riu perkhan ki bala penketik ya ka mensim ka jong upat ba ya ka ba ngiyo I hangne kat nengut ki pat ba khasi bar ka jat ban riu ka jongi kilami na la ki yeng banwan ban hapwood bat kumju ban jit ya ki nong sunshar ki barat ba ki banwan ra ka jingkala ha ka ri ka jongi bat kumju ru ngilayo ru ban yakren ki katu kat nengut ki nongwan thabut ha ka step ban ngilayo ru ban yakren ya iwei na ki minister barim jong ka jela ka jongi I ba war bar ngilayo ru ban yakren ya iwei na ki minister ki barim jong ka jela ka jongi iba minister warba te kumtang in ya pet hangne bat mentang ishania ha ka jing start jong upat ba uban sakhi ya ka ne ka jing thabut ka jongi ha ka ne ka sngi blai shibon Serial number 180, Rafi, Bandri Warba. Keteng lanu sha karni de nakani hika constituency ngalau poi dang ham step ban thabut semua kuno ba kami kecing jin terbut minta kanti nai iba kajing hala kajing patla ki seng sampai kai wan terbut I kumbak ba kin not kami ane tang iba ka kelut ha nai kuno kalong konta hi te is lingok mo te kalong jai kamlong shit kamlong krit kamba hakipor ba dang ya canvas te hendai kerman be iki taki bangi kersan ni yo e kecing chok hi mar ngi ya hakan ka MLA I nang terbut ane ki bona ki bro ni ta si kituna ka ka jing e chupre kum panon terbut te tip mo nakaling jonga te tip ke ka bapen long iki yo le si kidang ya bun kam kidang ya te kam hi kan sawan hadien du ngem tip te na du mene te ya bun ki bala one time te nget kin sewan te ngi imba mata phi kum ki semua pulim ta ane ka cukung tang iba ibre ki kwa e ta ka jingkala ban terbut pat syuk ane collection ampi ni unjuk hamdan ki na ki jai pendro kasi bakin ni saban terbut re mentang kum ka jing putroi iba iba bun apa ya to kuna phi ai ya kini kini lam jongi ki barim bat mentah te ya kata ngapat la ban experience bahan nomor ba dang it's kadang dai kasin ka ba arenga ban tap MP election te hakabai dai bat I member jong ka parliament bala dap last te mo mi ikan ya kita ki jing seiso aka jing trekam ke jing ite kermen bay ki ban job menta kin wan ra ke jing kala bat kin wan ra ke jing per mo haka ni ba ka jai ban dia
ni pi pai ba buat pai buat after news buat sudah mata ani yang sudah program ban saki ya kata di buat pai ba saya collection MP lok sabah wa ka pra mata ni dah ni woi nak kena kuat pada jong mau kontrol konstruksi ba medi war ba si ni lang wei kena ikmat ya ba ban ka thoi no to kadisa kaduti jam sensang tai bagi la election Ada kata kita orang piba. Mencuan dah lah. Kata ban kedukti banja tai babah tai bos dia. Mata dah. Lok syur ke belum cua. Bang kata kita apa? cái khu vực mà pin ai sau phải bạn trong cái là cho hấp đi cùng cái gì cả chính Oh yes. Hadu mata ta isi petai ka kam. Beli betul kam ta yo ke bainong. Bam trai ta yo ai ke bainong bam trai. Bang kata ke bainong ka ayu. Ndai ba am do ke barang i ka ai. Boleh mama? Boleh. Boleh.